Ka Jingi kren Pdeng ka United States of America bat ki Iran hakanong ba Islamabad Pakistan kala Pulom u Vice President jong ka United States of America u JD Vance ulalek phaino shalakari haden ka Jing kren kamse yo so ka Jing kolar Pdeng ka United States of America bat Iran u JD Vance u bedero u Vice President jong ka United States of America ulong hadin bal shimpor daki kanta bani kren hakari Pakistan Pdeng ke US bat ke Iran kamla ban poi shakathong bani singotho jumot ulong ba ka United States of America kala dawa nak Iran bam dai ban Pdeng ne ban tre ban don yo nuclear bomb kat ban nak Iran kala kantaj iya kane bakanom priang nakata katau ka jingele Pdeng ka United States of America bat Iran kala ban kamjor hakabaka Iran kumbale i kala penai triang hakmat ke United States of America komta nakaliang kari Iran kalau khubor bat keno ia ke United States of America ba ke US kala don shibon kimat jingdawa hakmat ke Iran kabagang top ia ki tiar nuclear bomb kumjo ia ke Strait of Hormuz hakaba hadok menta ba ia ke Strait of Hormuz kabadai kalanti ni kamar khap paniai lenti kijahat kit umpanyang bak Iran kadang bat hiyo shabihi triang kumta ka jingile Pdeng ka United States of America Iran bat Israel kala ban kamjor namar lada kini kiri kimla ban sngotho kliang kawe ya kawe kala ban jia ka Thma ka ba kham shorkai tungin sei pen ya ki khubor ki badang wan kublai shibon